Serang plak mau. Mut men kata mau lawak lah. Pelakat enran ni enset. Kene gede ka urukom samjo rapo kasnong nong kap kenang benem bakla ngibu ulpa bat ngin nyau ya ki klibrio hari nang ta pade ngibu sai kadok kene yang ne kade kadok siar ndang ladap syat ngibu dusla nang ngin sasam gumne kenang benem bakla iri urang ba jong kasnong hakaba kilayami ban syat ban tiu na kumta kejuhur da kirang ba jong kasnong ade nang ta pade kilong kmi kisyat ja ban ndak la dep kinwan ra po madan de nang tang ini bom lang hang ne kene kade jing rakhe Christmas ko jongi po kanong kap hakaba chisen chisnam ngi rakhe nang ta ban penan brom bat kan mau ya ka singi kha bat ya ka singi kha ka ba 8000 snam man shwa jong jisu hado menta kumbau jisu de nong penim jongi uba ulayap hadin lai singi ulami pat na ka jingyap ngi rakhe ya ka singi kraw ka jong o haman law snam badak bang le kumne ban niatli kisnong ka thaw benam penjaklia ya kadok baladap syat ngisna da ki knap ki balashna lengba ndaki nausi badani nang ta bade benam nem kta da kiti ngi ya sambat ngi jit ya kido da kine ki knap kine yang ne ngi ya sam ki jhur ne ki umshit jhur kat ki bakwa aman shemi kum shit jhur ki ban wanra la ukhiu ban shim ya kane kum jhur pot ki rang ba jong kani ka sinong kap kanong idap de ga kani ga long ga jing ya danlang kapeni ga jing ya teli kapeni ya ga jing so kumen kum jhur ya pi ki prarang ba gi long kmi gi long pa ba gi knalet ki badan lang ne de ngai khu ble shi bu ni pi kane ga jing re jung kam de ga jing le ga ba phla pi shuti hama man le ga snem namar ga balang ga bu ya ga jing kha yu ju ga jing kan mau ga si ga jing kha yu Jesus Christ ubadai unong panim unong panke unong kai ukundrat usim halor dis im yung kapatay bat us im ru yung gamning kat nong idap ta gajing kmen idap ta gajing sutnat habang ya wala pi latkan magnaru sabaya sa stom na kini nong klen we armut te nagumta galyang yunga te ngatang kini kikintin bakat nong idap ta gajing so kumen so tanat ganamar kajing ya dang yungi tang kini kikintin Kublai Shibun.
ni singau banai kublai iwe I khot jongka idi lene strip dorbar komiti jongka snong nongum kam bala ai sikiten argentin ba lengba kane ka jing ekren ngin yo menta sa ka jing duai tengi kerpat ya baro ki pajba ki badon Sharut Shakir lene hapo banyo singau kane ka su tikren jongka singau ban ying lang menta to ngi baro nadu usorar nong panyai juga dengan senang bat kiri orang ba ki biya don lang bat ki lok mu leni ki lok pa bat ki khun samla baro bat ki het ki barit senrang bat kan thai ki le yo ya kaman don lang ba phila la ya bana ku ngulem na ka ta ka jik pen bek jong kiri orang ba juga dengan senang nong kap ki jongi abangi le yo ju ban perlong ya ka spi Christmas kum iwe orang ba le yo ya kaman lam prang phasat jimut khendiat te wad lagi don nak ada jing than to yai sha ju te na mar ka tin ke jong blai khan dia thai shwa man bu jing duai u ong ha bu da ka ong jar u bas liang tawan hanga bo odi ban pen tingen ne ka ban sim jong ki te akadi ka pon re nga ko mangi ai ku blai sio bha ye phi baro ha ba phi le yo ya ka ban don lang hang ni ban ya simenta lagi jong ki sangti ki jong ki ban pelong ya ka ni jing khawai Nida ingu yame au blai haba melang ukpa jingi bapa nei. Handrai ko mangidon hakanu hapo hakane madan lagamata upat lang jo kane kasnong nongka. Haba kiri orang ba jong kabalang kibalai yo ya kabane akan thup lang ya kaban syakri tang yame ba melang utrai ubawan ni sakane ka parthai. Ya kaban kit ban ba nagaban ta ki pop jingi habangi yo ia kan penlai im bad hadu kan iga bor bangi dang yo ia kan suk sai namar ka don ka daga jingyale ia ka daga thma ka jong saitan daga bor ka jong mensim ki jong mi te haba melala ia kan darang kat badni bad hagan iga bor ka ba menta de men isne ya blai de men kerku ya wei pa wei u mensim na do ibarit hadu ibakrau bad hadu kiri orang ba kibayo ia man ya dan lang hapu jong kare ka shnong ka nam ka pichingi Andre ngim don na lade dingi karmen baka bor jo mekan ya rapat karshan ha ka jingim jongi ha ka bangi ya ye kani galenti jo kani jingi ya ke baya kandu hala kisi ha ka bor ka jing ban shoy ka jong shatam ka po Andre ban pan klot bor ha ka lang ka jingim ye ka ban syakri ye ka ban IT ha me ka met pat ban sim te ngi shenia baka bor jo mekan ya rap ban pan skam ye kata ka jingim jongi ban ya le ye kani ka thong ban ya ye kata kalenti ha ban da poi shi kata kari ye ka pamelakular nadu menta sekiba pam cikotro amen nda ngela dep samne ngela pensong bah ha ka slamet ngiong ren nang ta giri rang ba jong ka sinong jongi kin sa sam no hala ki jong tumba pila yu I उसके त्रिशनों उपन्यास या कने अरे नता की एक्सिक्यूटिव कमिटी की उपन्यास या कने की जिंग साम की जोर ipat ba nong snong kin saya bamlang hapo kane kamadan jong snong nangta kin sawanra hala ki jasong kumba ke la dep kre ma bam sok oh bam sok oh bam sok oh bam sok ma wow ma bam sok Marsin dap duai ngelas dang saka bamja parhadin phi hi kejing bamja chungi kalong hala ka jong ka long ying hi hangne kumot ba ngila lumlang hangne da ka ba ngi syong hala ka jong
kalong yeng hala kajong ka family ma kane gade family jongi penlong jeng bam jam ta baby Bang Jan. baby boy Trường biển gạt phải chụp bang cả sử đó.